UMDC galaban mau pram uba mit chalwan kar hakakat pratrik uyayong arhajar arpuar ulami no anak keseng NPP bat mentau lepen kre ban penyaso no elade bat keseng riuluam United Democratic Party UDP na kebenta ban ikonik election MLA ke ban long ha kesnam banwan uba mit chalwan kar ulong ba dandau AA persyaik NPP Nrei ka jingmi no ajung una keseng NPP gedai nomor bu kwa ban penklan ya keseng riuluam ha kejela Nalor kaniau lepen tikinaru ba unia konik election MLA hakasnam arhajar arpulai na kemeliam constituency baru terang ba keseng riulum kansen syariah kejela. Ulong ba 4 jekren hapok keseng NPP na kebenta bania konik election MLA bad om syamladon ru giban penpau bakin om ai tiket diu ne bandan uwai pat bania election MLA na keseng NPP. Kalong ba ngin penklan ya ki parti riulum san pos nem ngida dei menta bat kala dei kapor ba kaseng riulum hi kanwan no syakmat ha ka jing sia hoi ngi ngai emlien bani ko banya syakri paj ba mo naru ki kamshnong kamthau tinglai khonyu election arhajar praru naka nongkrem constituency bat katuka ha katuka snemru ngai khon nak MDP ti dei tang haunu snem arhajar khat khandai habang ngai khon ke election tang lai bana syak election tinga rung syak NPP pat mentahi ngasngo hangai ngasngo ba kala dei ka porhi ba ngin khethia no bat ngin penklan no ya ki parti riulum jungi em ha ka baye dei ba ka parti hot kadon ke impact to ka parti lada piong ya ka regional party ka UDP ne HSPDP leni kino ki parti riulum kidan hi la ka jonga nongrem bat kidan la ka jonga BS ban ong ba kimdani ei kata ti ka dei ka tien ka ba ngamla ra ban ong na mar khabang ayat shrom seneng kidan hi ki breu jungi parti ki dai hat jungi parti bat rei ka ba khamsan ka ba kongsan e ka dei ka jinga dei bot pajba o pajba hi la do pajba ulaman hi fi te kumno kumno pajba o ban yalam chakmat